kum ka jingbut din halor ka jinglap na ka jinglet jurip ya ka jakasa jong ki bar jala ka badon halum survey ka new trap youth council HYC ka balap ba ki yeng ki dei ki bala susna be an harengkat ka jingtu boarding na ka tanat MEECL bat ki we ki kam ki bala ishan khaman ba ki don ki balong be an kalalit bani kundu yo chief executive officer ka Shillong Cantonment Board bandawa weng mardor no yaki haka jinglet chaka office CEO u Ayush Muria ka HYC kala IT ya ka city ka badon harengkat kimat jingdawa bat banyo ya ka jingpensyai na u habakren sigilat patai kubor na kaliang presiden ka HYC u baroy ku parsenrem uloong ba ka HYC ka dawa da ka jingtho na CEO hadien ba ka Cantonment Board ka ong baki don de ki wei pat ki bor ki badai pej ya ka tei ka chaka batru ban tip ya ka tei ka chaka ka don ha padeng ka jingya kun kies ban weng ye ki tei ki poi wer na ka tei ka chaka na kaliang ka jongi kum ka sing hadin ba ngilawan jurip yo to ka chaka menen ka sngi ngilalap ba ki don ki bri ko syong basa bean to ka chaka bat ka kum ka jing sautu ka jongi ka ni ka chaka ka ha po Shillong Cantonment Board ti hadin kata ngila wan nanda ka sngi ban kendu yo CEO jong ka Shillong Cantonment Board arangkat ka jing tho bandawa na ka Shillong Cantonment Board maka dei ban weng chi sundon ni kini ki brio na kani ka chaka namar ba kat kum ka jing sautu ka jongi kat kum ka jing tep ka jongi kini ki brio kila shu sa bean yo to ka chaka krem kanu ka jing obor na ka Shillong Cantonment Board di hadin mengilawan banyak kendu yo CEO kai ka ba na kaliang ka jo u la pensya ka long ba hapo ka Shillong Cantonment Board ki don arlai tili kwe pat ki bor ki bapet ya ki lengkot jaka hot ka hap hapo ka Shillong Cantonment Board ndre ka don ka jaka ka bapet ki army ka don ka jaka ka bapet ka defense estate officer yo da ka DO bat kata ka defense estate officer ka office ka jong u ka don hapo Guwahati ti ula pentip ru yangi habai dei ba kani ka jaka defense ka defense estate officer ki don hapdeng ka jingele ya ka case na ka bantaban be ki brio na ka jaka te ban tip company ya kata wong bangi hap ban let lane bani kendu ya ka DO office ka badana po Guwahati te nakaliang jong kaseng khnang bakan long official ka jingtho ka jongi ya ka ka bangi ni tho nakaliang ka jongi menta ka sinya po Shillong Cantonment Board nila ong ya ka yaw CEO bu de ban panpai yangi da ka jingtho khnang bangi nakaliang ka jongi kan long official bu kumjuru bangin sotho sya ka sinjam ka banang ni sakmat pat ka bangin shim te kata kalong ka jingya kren kumangi sotho himenta kalong bay kani ka jaka katu ka plot kadai ka bapet da ka defense estate officer ya ka ba office ka don po Guwahati bat ka baar kalong ba ka don ka jingele akis kapren ka defense estate officer bat kiway pat gibri ya ka ba nakaliang jong ka defense estate officer kila IKS ban penmi no iting bri na ka chaka ya tik kat kum ka jingong ka jo wong ba umtip ya ka status jong ka case ha ela ya kumno ka ya te ban ya tip khamsai kata nakaliang jong ka seng hadin bangila yo ya ka jubab na CEO jong ka SMB jong ka Shillong Cantonment Board ngin salet pat ban ya kendu ya keyboard ki badai pet ya to ka chaka te kata ka de jing kendu ka dong ni ta si ya CEO jong ka Shillong Cantonment Board kamu piap ya ka jing piap ya ka si reply nang ni ba kini ban bu pat ka jing tho ya kata ka bani kendu ta ka di hoi namar ba kumagi ong ba jing sha kat kum ka jing tip ka jongi ka de ka chaka ka bahap Shillong Cantonment Board ngim tip bagi don sa kiwei pat keyboard ki ba pet ya ki lengkot jaka te khnang ban ya sha ya ka jing tho ka bangi ai ka Cantonment Board kan reply yangi hai ngi de ban let khnang mangin yo ya ka jing sha tingin up ya ka reply ka yo na po Cantonment Board hadin ka tangin salet bani kendu yo tau DO law don na po Guwahati nu don nang nu le singin sa penbet pat ya ka sngi lan de ban ajing tho si keyboard ban de pet hatulah kular ni man ai ta ka jing tho sa pi ula kula ringi tang hapo kat tu kan sngi un sa ai ka ya ka reply ya ka city ka bangi ngi ayo Habatin pej bahaki ki sharp plus F ka plus F haka bam bangi bam duna ki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kam lo ka umpnyang ka dot pej ya ka sharp plus F haka jingsom yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta ai ka dor jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta ka sngi lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya